Ki nongtrei ki skul kiba hap hapoh ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association ki la ai por 15 sngi ka tnat pule puthi ka sorkar jylla ba kan pynurlong ïa ka jingdawa ban kyntiew noh ïa ka tulop, lym kumta kane ka association kan pynlong ïa ka jingïakhih. Haba kren ïa ki lad pathai khubor ha ka 11 tarik u Jylliew 2024 ha Shillong Press Club, ka president jong kane ka association ka la ong ba halor kane ka jingdawa ban kyntiew ïa ka tulop, na ka liang ka association ka la leit ban pynsngew ïa ki bor kaba dei khmih kynthup ha u myntri ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Rakkam A Sangma. Hynrei haduh kine ki sngi kam shym la don kano kano ka jubab. Ka la ong ruh ba man ka snem ki marbam mardih bad kiwei kiwei ki jingdonkam kiba man ka sngi ki la nang kiew dor lut. Hynrei kum ki nongtrei ki skul pat la phra snem kam don ka jingkyntiew ïa ka tulop, kumta ki shem jingeh shibun. Na ka liang ka association ka la buh da ka jingkyrpad ïa baroh ki nongtrei ki skul bapher bapher ba kin long kiba la khreh. Lada ka sorkar ka dang leh mynthi ïa ka jingdawa hapoh ka 15 sngi, kane ka seng kan mih sha surok ban pynlong da ka jingïakhih. Ba, you are requested to kindly furnish the existing rate of salaries and wages which are being provided to different categories of contractual employees engaged in such organization under your administrative control by the 17th of May 2019, so as to enable planning department to take further necessary action in this regard. So ïa kane ka shithi ngi la leit pynshai biang, ngi la leit katto sngi ba ngi leit kynduh ïa Sir Vijay Kumar, ngi la hand over ïa kane ka shithi ruh ba ngi shu ïoh nangne nangto, tangba hynrei ka poi ha ki kti jong ngi ki members. Te na ka daw ngi wanrah mynta sha phi mo, naduh ka 2019 hi kane ka shithi ki la pan. Jingshisha ki la dei ban ai kane ka existing rate mo, naduh kata ka 2019. Hynrei kane peit pat ngin ïa phai pat lada ka dei kata ka 10% jong man u snem. Te lada ki sorkar ki la dei mynta ban ïaid no phra snem kam la long 80%. Simple maths. Te ngi demand kine ka sorkar at least ba kan pyrkhat kine ngi ha ita halor jong ita 80% ba ngi la duh kata ki snem. Bad ka service jong ngi ruh na pdeng jong ngi don kiba la 19 snem, don na pdeng jong ngi kiba 18 snem, don na pdeng jong ngi kiba 17 snem, don na pdeng jong ngi kiba 10 snem, 11 snem bad kumta ter ter. Da ki ai ngi kum kata ka, ki don kiwei kiwei ki department ruh mo, kum ki National Health Mission ne, kum kine ki MRSRS ne, ki don kiwei kiwei department ki ïoh mo ïa kita ka tulop jong ki kaba ki la dep work out da kane, ki la ïoh da ka memorandum napoh ka finance department, ki la pyn work out ïa kita ki structure, salary structure ki jong ki katkum ka jingïohsngew jong ngi. Tangba kito ki document nga khlem wanrah hangne. Te nga kito ki mynta ki la ïaid ïa shakhmat. Ki don kiba ïoh 70,000, ki don kiba ïoh 60,000, ki don kiba ïoh 50,000, kumta ter ter. Te long ka sorkar haba ka ai pynshet state kham khia, ha district kham biang, ha block ka kham biang, ka dei ban work out accordingly, kein na ka pyrkhat shisha ba ngi trei, ngi hap ban trei na bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Khlem ka jingai deadline ruh ka long ka kam kai. Kin long ka kam khynnah rit noh, kumba shu khot noh. Te ngi mynta ngim dei shuh ki khynnah rit, namar ngi don ha ka ïing ka sem. Te ngin shu ai por ïa ka sorkar at least ba mynta te ngin 15 sngi te ki la dei ban work out ïa kine ki jong ngi. Hynrei te phi ngin poi shaei, ki khun ki kti jong ngi ruh ki hap ban leit skul hi, ki donkam kajuh ka demand kum ki khun ki kti jong ki nongtrei sorkar bad jong kiwei kiwei ki nongtrei. Te pyrkhat lem ïa ngi.